Akan ke mas bekut, nalor kiwe pagi jing tupat terwa mas, into air nakapanta I ban shan lang sang riang. Iba ikulung ba nyobunai, ba nyo jing koit no na kajing pler klut. Nakapanta Dublin sang riang bat yeng scam sim nong Shiliang. Jurwai sedang mas, nomor laispa lai pusah. Ang ning iya lung iya krena utrai, pandai lagangu lakade maduan. You blame I can run udong bulong tau, ubayin masumar yagi. Ulang tahun ubayin basuma yangi. Haka katenguk pa badukon badaman sem bakod. Amen. Kajing e jung trai jung e Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambad kajing selog jong omen sem bakod kindon rengkat bad pi baro Rengkat bad piru jajar halaga jong kajing jajar kadanut kamen sem kajing e token nginai ngu oblay try kan rat na kabanta baro kajing kurku kajing e kaba ula tesay ha kajing e mjung e utrai ularui la sumaringi utrai utrai dap da gajing isnei yang iwei paiwei haman kapor haman ka klimat ka bangi ngiwan chu nengi pai chu ne habangi bu ya gijing duai gijing kwa gijing trang gijing angnot gijing habangi bu ila deh khma jung mau upej isnei yang upej yang da gijing uri sumar upan lai yang nabaro gijing ma gijing mansau na gijing pang na gijing sitom Hanrei mangipat bonsin ko hanmen ko para ngim semla ban yoi ya kita kijing kijing kurku kijing isnei kijing blai ha kijing ngim semla ban pai phang ya kijing don rangkat kijing ban ngi Hanrei ha kana ka step such as sin utrai khot kan yangi ban ngon kham jan chu kane ka sngi ka batmai ka dei ka ta ka dak ka shin ka bamu khot yangi ban wan kham jan chu ba mangi ngis nuthu ya kijing kijing kata kajing crowd jung kajing isnei kajing na ka banta jing iwei paiwei den mata kadau ha kana klemat habang yeng hakmat kaduan kadupat kajing to ken ko hanmen ko para ngin snu thu ya kata kajing don kajing blai ha kajing kajing ban mamangi ru ngen IT la deh u ken bangin don rengkat badu nadu bangi sedang ya kana kasngi ha kana klemat hadu bangi laban penkut ya kana kasngi ko hanmen ko para wala dangi long kinong pop wala dangi long ki bruk batolot ki baduna utrai upediang yangi shalade de mata kadau ha kane ka klemat habang iwan bantrua ya kane kajing maya ka bakhoj kajing maya ka bakrau ka botrai ul ayangi token ngin dem ngungon yala ka jong ka kli ngin penmap na ka banta ki pop ki sang na ka banta ki lat ki lat ki jongi ai botrai badap de gajing snei yang abade piwei paiwei un site un map no badun weng no ya baro kita kipop gijing mong bakipop ki wan ra ha gajing gajungi kerpang manta gasngi un pediang ya kane gajing terwa gajungi bangi terwa ya kane kamas ke bakhoj in penbab do try da gajing sneuret bad gajing khoslai gajungi ya lagi jong kipop kisang da ka bang ya duai lang rengkat ngapla hau blai badan bor barok pada pi ko hanmen ko para bang la pop sibun da gajing perkhat da kikten da kikam da gajing leklat palat junga da gajing le palat junga da gajing le palat bakrau junga namar kata karpat ya kamaria bukhoj kabaya isa kathe sati ya ke angel berkirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na gebanta junga
how try ublay jangi. Ublay badan bor baro ni snay yangi madalam api ki pop jangi. Unyalam yangi sya kajeng bom jukut. Amen. Try Kenrat ko blay snay yangi. Try kenrat ko blay snay yangi. Rat ko blaze nayangi Try can rat ko blaze nayangi Kristo map ko Kristo rap ko no Benim jangi benim yangi to ngin ya duai hakane kamas ke bekhoj ngi duai na kabanta ka ing kasam jong iba giant star hasha bat ikong ritalis ransiang bat ka ing kasam jong iba Kennedy Nongbri bat ikong Wilfred da ransiang bat rengkat bat kikon kikti jungki barokhoj namar ba mata kedang dana preng kejing pang kejing stom na kejing accident ka baki layo ikendu ha atarik jong neu bunai padus dam ubamanta iduai na kabanta kaying kasam jungki baro bakin yo no ya kejing koj kejing khia ka bakham kloi ha kaleng kamet kom jiru ha kaleng kaman sem kejungki inang ya duai ru na kabanta kejing temu baper kajungi iwe pa iwe ai botrai ngap badon penurlong ya kejing temu ka bangi labu ha kanai kamas ka bekhoj Topasyat ya kejing syai sebun jong me ha kirunge jong me kotrai ngi kerpat bat to penrham ya kedanud jong ki barbor da kejing syai jong kaburam jong me knang ba kin om sange ban kubur yala unong penem bat bakin la shisha ban sno skem ha u uba im bat basen shar rengkat bat me ha kejing yalong kawe jong men sem bakhoj ublay jinom la jinom amen. Kajing pule na kasithi banikong uyo anes bukhoj. Ko para beid lada pitip ba ublay ulong ubahok. Te pila ban singaw skem ba ya uno uba lehok lakha na u. Hapet kajing id ka ba kumno ukpa ula ay hangi. Hadu ba en da khot yangi kikhun ublay. Bat ngi da long ru kumta. Kadaw balay ba kapertay kam ito yangi kalong namar ba kam siyam la ito ya ublay. Ko ba id ngilong menta kikhun ublay kampat pau ngin salong kum henrei ngitip ba enda u wan pau ngin salong kum ma u. Namar ngin sayo i ya u kumba ulong shisha. Bajar uba kermen kumta hau upen kuat yalade kumba mau hi ulong uba kuat. Jar uba le ya kapop upen ken ya kaan kapop kalong kajing pen ken an. Pitip ba ulapau ban wengno ya kipop bat hau omdon pop Kat uba yaisha hau le pop. Kat uba le pop umpat juyo i ya u lemne u ito ya u. Kaktian jong utray. Isongo ya utray. Sam kenai putra nambar nyau spa prapu nyau.
ki kampela Ruai utrai ka jing ruai ka batemai Nabutrai ulale ki kampela Tika mo baksang tiba kujomu Kiwan lam jing penim jong uhangit Ruai utrai, ruai jing ruai temai Gule ki kampela Mi utrai upin benala ka jing jong Upen pau la ka hong ka ni Ka jing yin bayai ne utrai uban Ka kular bulayu Israel Ruai utrai, ruai jing ruai temai Ule ki kampela Te baro si perteki layoi Ya kabor ba penemu blejongi Ya risa da cikmen pertei baro Ruaya roya keno yu blejongi Ruai utrai, ruai jing ruai temai Ule ki kampela Ruai kenut ya utrai adui tara Uturoi risa jam yusim utrai Doker u kodur yau paru pertei Pa pertei ba pendriu ba shong apa Ruai utrai, ruai jing ruai temai Ule ki kampela Haleluya, haleluya, haleluya Katin kalawan ng dobat kalasyong sabat ni Akitu kibab diang yung Ulay kaporban kalalong ki kunu frey Haleluya, haleluya, haleluya Utrai udon rengkat bat pi Kajing pule naga gospel bakoj kat kum u Yohanes Kapuram hame kutrai Hakasngi kababut Yohanes ulayo i bau Jisu uwan syau bat u laong Hakmi ukun lang brod jong ublay ubakit no yakipop kasang jong kapertei Day yaune uba nga laong hadin junga unwan ubre uba kam kraw ban yanga naba ulalong haswa junga ngamsem laitu yu Henry nakabanta kane ngalawan bat penbaptis da ke bat en dup penitu yu ha Israel badu Yohanes ulai kasaki ngala yu i yau mensim bau hiar na beneng kum kaparo bat usa halo jeng nga ngamsem laitu yu Henry uta balapa yanga bat penbaptis da ke ulaong hanga uta ubapi yo i yau mensem bau hiar badusa udai utaken bapen baptis dau mensem bakoj bat ngala yo i bat ngayang saki bau ne ulong ukun jong ublay
ka gospel jong utrai ka jing ro ya me ko grace ko hanmen ko para ha o Jesus Christ habangi pej yakikti ke jingi beratali kikti ngidon siliang santali kine ki simprakti ki bangiong hasiliang ngidon santali ke simprakti habangi pej habangi puson ya kine ke simprakti ke jingi man pakawai ke simprakti don laka jong ke kamram kabakadai banle hanrei kadon kawai ka simprakti kaba na kine ki santali kabalong kaba khamdakai na kine ki santali kata kadai kane ke simprakti ke bayang kaba ka simprakti kaba kedau mo kaba kedau kti kadai kane balai ngong ya kane na marba bon sen ngi padan kam bakla ya kane ke simprakti don sibun ki jumut haba ngi kedau ya kiwei ne haba ngi le kumne da kane ke simprakti bon sen katba ngidang don hakapor bangidang long brother ladangi penenkam dengan kekti bonsen ki phadar ki bapai jangi ki ong makam dei ke babha namar ba kadon kadak ke basniu kadak ka shin ke ba penrem ya ki wei klempep ngirungi tho ngir ngitip namar ba bonsen ngile ngi penenkam ya kene ka simprakti ban kdeu ya ki wei kham tame ya ga jing bakla ya ga jing duna jungki ngi kdeu da kene ka simprakti ki wei ban penrem ya ki lene ban keno ya ki Dain mata kadau kane ka simprakti ka bangyong ka bakdewkti kadai ka simprakti ka basneu tam na kene ki santali ka simprakti ki ba ngidon hangi hanrei hak manta kasngi ka gospel ngiyo i bading yosngeu kumno u Yohanes Baptis upadan kam ya kene ka simprakti ban kedau om ya ka jingduna om ya ka jingbakla om ban penrem hanrei ban kedau yau Jisu bau Jisu udai umesaya bau Jisu udai unong penem kajing keno kajing penrem kajing theu ya kajing duna kajing bakala kajing kiwei kadai ka wei kajing long ka bamanga mapi ngis ngutenat ha kajing im kajungi bat kadai kane ka wei ka bamangi ngile man kasngi ha kajing em kajing habangi don habangi shong hapo ka ingasam ngi kdeu ya kajing bakala jung lok ngi kdeu ya kajing bakala jung kalok ngi kdeu ya ka jing duna jungki ngi kdeu ban penrem ya ki wei hanrei menta kasngi Yohanes Baptis u khot wer yang abadapi bangim dei ban penrem bangim dei ban keno bangim dei ban theu ya ki jingduna ki jingbakla jung ki wei hanrei ngi dei ban penslur ya ki ngi dei ban kren ya ka basisha kumbau Yohanes Baptis ula kren ya ka jingsisha shapang jong Jisu u Yohanes Baptis ong ba nga ngam itu ya hanrei umensem jong oblei ulai ya tu yanga uta ubreu ubat mepen baptis mensimba ko juniare u deuta u mesaya deuta u nong penem den mata kadau ko hanmen ko para hakajung em kajunga kajung pi ngi dei ban but ya kajing long jong Yohanes Baptis sachesin ngong kajing long kajunga kajung pi kadai ban penrem kadai ban keno kadai ban thau ya ki wei hanrei menta kas ngi token ngin yeng halake jong kejat ngin ong ba ngin i no ne ngin klet no ngin bread no ya kane ka jinglong hanrei pen ban ngi dei ban pej ya ka jing baha jong ki wei ngi dei ban pej ban nyeu ya ka jing pura jong ka jing em ka jong ki ya ka jing janai baki kam baki lale ho yo le se ha ka jing em jong lok jong ka lok jong pi jong ki khun ki kti ki jong pi jong ki paramarjan ki jong pi jong ki lok ki jor ki jong pi kajing em jong ki kamlong ka bapura kamlong ka bajanai ki don la ka jong ka jing duna hanrei ngim dei ban nyeu ngim dei ban theu ya kata hanrei ngi dei ban kedau ya ka e ka babha ka ba ki don ha ka jing em ka jong ki ka e ka babha ka ba ki le ha ka jing em ka jong ki lada ngi le ya kata klempep ngi la banong ba ngi long sisa kita ki ba ai sakhi yau trai hakiwei kumba Yohanes Baptis uyeng sakhi baru ai sakhi yau Jisu bawan sakapertei ubawan balong uta
ukhon jong ublei ubakit no ya ki pop ki sang jong ka parthei bat ki pop ki sang ki jonga bat ki jong phi ko hanmen ko para ka mat pusan ka baar ka bang kwa ban shim hakane kasngi kadai kane balai manga mapi ngimlong kita ki breu ki bajanai balai manga mapi ngimlong kita ki breu ki bapura ha ka jing em balai manga mapi ngiyom mat kita ki jing ki jing jinjar ha ka jing em balai ba manga mapi ngimla ban yo ya kata ka jing khut ka bapura ka ba mangi ngi kwa ban em balai ngiyom mat ya ka jing pang ka jing system ha ka jing em ka junga ka jing phi namar ba ngi khamnyo ko ri ka pop ban ya ka jing bha ban ya ka jing khoj ban ya ka jing em basoti ne ka jing em baloloi ngi jid ya ka pop den mata ka daw ba ngi yo mat ya ki ne ka jing ka jing jinjar don ka we ka jing ong jong Dominic Savio uang kom ni nga jid nga kloi ban jid ne ban sayap ban ya ka pop nga kloi ban sayap nga kloi ban jid ya ka jing yap ban ya ka pop ban le ka pop kamlong dalele kane kadai ka ba une urukhu yu ong bak kane kadai ka jing hikai ka jing kane kadai ka jing khot ka jing yang a ba de phi suk yang a ya phi ban jit ya ka jing yap ngadai ban kloi ban sayap ban le ya ka pop ladangi ngi kloi ban le ya ka ta ladangi kloi ban jit ne ban em ya ka jing hikai jong ne urukhu klampep ko hanmen ko para ngi la ban yo ya ka ka jing ka jing kurku ka bamanga ma phi ngi don kam ha ka jing em te hakane ke gospel ka bangyos nge mantagas ni Yohanes Baptis ula yetu sha yang abade pi bangim dei ban kuslai yala ki jong ki pop ki sang hanre Jisu la wan ban kit ya ki pop ki sang ke junga ke jong pi wan ban rano la ne ban wengno ya kita ki pop ki sang ke junga ke jong pi hanre ka badan kam ka bamanga ma pi ngin pediang yau Jisu ha ka jing em bangin shim ya kita ke jing hikai ki ba Jisu ula ai yang abada pi bangin em ya kita ke jing hikai ki ba Jisu la hikai yang abada pi bon sin yos ngeu bat ngiong hakas ngi Christmas ngi la posan bangin em Jisu ha ke jing em bangin em ya ke jing em jong Jisu ha ke jing em jong ngi ba man la kas ngi ka jing em jong ngi ha Jisu ka jing em jong ngi ya kita ke jing hikai jong Jisu ki pelong yang abada pi ko hanmen ko para ban kiar na ka pop ban light na kapop ban long kita ki breu ki bakhoj ki breu ki basoti ki breu ki baluloi ki breu ki bajanai ki breu ki bapura bat habang yilong kita ki breu ki bakiar na kapop ki bapediang yo Jisu ka jing em klampep ngin sayo ya kita ki jing ki jing kurku ka bamanga ma phi ngidon kam ha ka jing em jongi baman la kasngi baro ki jing jinjar ki junga ka jing phi kinsa telorno kinsa mutulapno kinsa duno na ka jing em junga ka jung phi na pokaying ka sem ka junga ka jung phi lada ngidon u Jisu ha ka jing em lada ngi pniang yo Jisu ha ka jing em lada ngi em u Jisu ha ka jing em jungi baman la kasngi den mata daw token ko hanmen ko para ngin pniang yaw ne Jisu ubade unong sispa ubade unong panem ha ka jing em jungi jar manta ngin khabre lagi jong ki khmat ngin duai ngin pan ka bor ngin pan ka jing isnei ngin pan kata ka jing klaim bat ka jing shai nau Jisu ai bo Jisu ubau Yohanes Baptis ulak deu mentakas ngi bau neu de kunlong brod balawan sak parthei ban kit ya ki pop jung parthei bat ki pop junga bat jung phi ngin pdiang yu u kain ha ka jing em ka jungi ladangi pdiang yu Jisu ha ka jing em ka jungi klampep ko hanmen ko para ngilong kita ki breu ki bapura ngilong kita ki breu ki bajanai bangin laban ong em ya ka pop ha ka jing em ka jungi an yero ya Jesus Christ Dengan yang ngin pla ya la ka jong ka jing ngai nga ngai Hào lấy qua đâm bò rõ Onong tao ka beneng baka kendau But how Jesus Christ kun mamarwe chungu Utrai chungi Yau balapun mamansing bakoj Yau balakana kamaria tesoti Yau bashala ben hapo pintius pilatus Lasana panay layap alatek layas kiyap Ha kasngi kabalay lamipat kibiyap
ula kiu shabeneng usang skamano blay pa badan bor barok nang wan pat ban besar ke beimit ke bayab ngangai hau man sim bakoj ha kabalang katolik bakoj ha gajing selok ke rekoj ha gajing ma begi pop ha gajing mi pat kado bat ha gajing em bom chukut amen. Lai spa propu up. Toduai ko para bagajing kenya jenga bajong pi kan long bapriang hunak madu blay pa badan bor baro. Totrai priang kenya na kti jong pi na kebenca kajing ro bat boram kerteng kajing u kajing mentoy yang i bat balang baku jong u baro kawai. To priang da kebasbun kotrai ngi kerpat ya kajing terwa jong kipai jong me. Baya kata kebaki pla da kejingej berublay kinyo haki sakramen baken jabeneng dau kris utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bat pi token tu yalaki danut tongan angu utrai ublay jongi da shisha kalong basong hok bad ka badai ka deiti jingi bad ka jingpen em yangi haman lakapor bad ka jaka banai ngu yami kokan rat kokpa bakut ko blay badan bor bad bom jikut leng bao trai jingi u Jesu Christ uba leng ba jing u kata ka jing ai kaliang ka batmai ya ka jing em jingi kala shai pranai menta kasni dabaro ka borom jangka namar haba ya ka jing klot jingi la shimno da ka tin jongme kajing long breu ba yap jongi om tang ba ka jam shaka borom bom yap shu henry da kajing yaso ba phla kapun long yangi ban em jinom kum ma u bat kumta rengkat bat ki kunhun ruai jong ki angel ngi aro yame ban ngi pen bana da ka jing kemen bakut utrai baku nublek ipan men ba pertek ida bakam uram jome rayo sana kremku rayo sana yublek juno Ram Jome Rayo Sana Shatro Rayo Sana Glemku Rayo Sana Yuble Juno
shisha melong bokoj kotrai katame jong kajingkuj baro. Namar kata ngi kerpat eme topan koj pan kentang ya kine kajing terwa jongi. Da kebapa ia mensim jong me kum kam jer halo jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula priang ya kajing sha shitom ula shim yokpu badagbaingu yame ula kedia yu badala ya hala kisenran u ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ia keba NIT na kebenta jongpi. Haga jukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kesenran uong. To shim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga. Jong gajutang batamai bad bom jukut. Ia keba enpenme na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun. Na kebenta kajingmap ekipop. Tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngait. Katasin bangi bam yune upu Bani di nakane kakuri Ngimben belaka jing yang kadu menwan Damar kata ngi bapen menta ya kajing ya berkajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar mlanyew yangi babet ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngawret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta hakamat bat kasna mokres ngilong ki ba lapan ya teli kawai daw man sim bakoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasutla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing it rengkat bada Francis ukpa ba ko jingi wol bad marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanman ki para shinrang bad kan thei ki balayathia da ka pakarman ya ka jing me pat bad ya baro ki balaklat no a ka jing isne jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me To isne yang ibaro ngi kerpat ya me. Barengkat bat kamariat hisoti bakoj kakmi jong ublay. Ujesa bakoj ukurim jongka ki apostol bakoj. Bat baro kerkoj ki belapan snubha ya me pateng lapateng. Ngilong ki babet banyo bentalem ha ke jong imbom jukut. Bat benginiro bat pendan burom ya me daw kun jong me uji sukris. Dau lembatu badhau kan long hame blay kupa badan bor ha gijing long kawe jong men simbakut baro kaboram bad gijing yaro jinom la jinom amen kumbalah hukum yang ngi daw nong penim bat kumbalah hikai ngi daktin blay ngi nod banong kok pa jungi ba habneng kalong bukut Wan kahima jume kalong kamon jume ha kandel kumba habneng ai mentra kajumbam jungi kaba hala kasngi batama biangi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi kebales nel yangi badwad yalam yangi sha kajung pensoi henry depan la yangi na kabas neu to pen la yangi ngi karpat kotrai na kajung sneu baro ha kajung sbon jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da kajing rap kajing isne jome ngin lai barabo na kapop bangin yo jing yada na kajing jenjar baro katba ngi dengap kemilanti ya kajing kerman bakoj bad kajing wan pat jong nong penem jongi uji sukris
Namar ka chung me ka long ka hima ka chung me ka bor bat ka burom jinom la jinom ko trai Jesus Christ me belong haki apostol chung me ka jingsuk ngai phi ka jingsuk chunga ngai phi wat pe ya ki pop jungi henry ya ka jingai jong ka balang chung me bat ha ka jingsbun chung me to ai ha kai ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon chung me mame upim bat basun shar jinom la jinom amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat phi tung in yatrwa ya ka da ka jingsuk iwe highway pat ka jingsuk bat phi hakmi kulang brod jong blai hakmi bakit no yaki pop jong ka prathai suk yangi bala shakhot shakane ka jing khawai jong ukhud lang brod ko kan rat am jong ha baman rung po ka yen ge junga han rei shong tan lukti kamen sing junga ka sakya hi kaman pat kasnam Chris kan ri pat kan yalamingi sha ka jing em bom chukut amen.
Insyaallah kadang dua Jubilee jong senam arjar pesan. Kok pa Bahabening to I bagajinge pamela ayami how kun jume Jesus Christ wohan man jungi badbag tliting jong Jesus bon kan klang hagdanot jungi daman sim bakoi kan kersiu biang hangi hagajing kermen malakerku na banta kajingwan jong kahima jume Ai ba jinge jume kan kaladur yangi shaginong lurun ka bom jushum tai ban bed kisumbai jong gospel to ai ba kito kisumbai kin kaladur na shapo ya kajat benriu wat ya kapertai mariam baro kawai ha kajing kimilenti batikina ya kapaneng batamai ba kapertai batamai aba andai ki bor jong boman laweng no Kaburam jume kanting shan junom to ai bagajing ai jong ke Jubilee kan kersu biang hangi kipilgrem jong ke jingkermen ya ke jing angur ya tia jiken show happening ai bagata ke ju ke jing ai kan pensakriang ya ke jingkermen pat jing sus jong nong suspa jongi setelah kepertai syame koblai jongi balakerku junom Kalong keburam berkecing yara junam amen. Kokpai jungi bahabneng kalong bakoi kerteng jume kalwan kema jume kalong kemon jume akenteu bahabneng Tuai mata jungbam jungi kebalasni macama bengi kerengkang jungi kumbai rima kebelasni bengi perbalang bengi sekencang besoi Amre pelai jungi nakasni amen. Ublay kumaria kepada kecingay utray bermata berkuya pan penting berlaku sok pojong pau Yesus kumaria berkuya kami jonglay tuan kita jadi nampak mencapai rapor kecingap kecingnya amen kaburam hau pa berkun bermusim berkuy kumbaga long ba menikong kumcum mencapai rapor jenam lajenam amen. Dong in yaduai Koblei meu bakta yangi dagajingyo banta jungi haka sakramen jungi ngikerpat to pentroi kam yakabor jong ki haka danot jungi knang ba lengba kane ke jingjanai ke jin ai sngo bha en penlong yangi ki babet ban pediang ya ke jin ai sngo bha jungi dau kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi blai badan bor baro unkurku ya pi ukpa badakun badaman sem bakot amen tolisuk e basikro utrai da kajungi e jong pi markaliang Is nango ya blai
var saus pak kinta. Kemen kasuk kasaj Tuan rajingi klem wai Jingkerku to teger hai Jingai yangi bechle Kaburam hauk pa berkun mensim bukut Balalong ba menekong kumjum tau berabot junam la junam amen Nyero yutra Jesus Christ junam la junam amen